Hadin kajing bam sngaw hun bat bam shai kajing batai katanan MEPDCL halor kajing poi shithi shikipat ba ban hap siwi kabai thang boarding kabalakot de kipaw hajar bat kilak nakaliang jang kaseng HNYM kabalai don rengkat lang bat kipat ba halor katai ka kenram mentas ngi kilalit bani kendo UDC ke West Khasi Hills uba Garrett Ellison Dykes bandawa pha sangi shwa halor kajing pha siwi bai boarding katanan MEPDCL kipat ba Laban kedau hang ni bahaka arpasan trik leber ki ba ka West Khasi Hills District harangkat ki khot jong kaseng HNYM ki latur syaka office trekam jong kataran MEPDCL kabadan halong ston. Hadin bikilayo pedang ki shithi bagi hab ban wan siwi ka bai thang boarding kabalakot de ki pau hajar bat de ki lak tingka. Syusyuk kat kum kita kisithi balayo pedang de ki ba na katanan MEPDCL la tho ban wan siwi ka bai thang boarding ka badang sa bat ka scheme ban map ya ka sut badang sa lingba ka OTS scheme bat ki babun ki ba ki bayo pedang ya kita kisithi ki de ki bla dep sha ot ka boarding ha ka katanan bat don ru ki bampat tan boarding ki balayo pedang na lor ki wei ki baju siu man la ubanai bat ka jing bitar ki ba ka de halor ka jing bamla jong katanat ban ai ka jing penchai ka batikana halor ka te ka bai thang boarding Henry la shu ong baka de ka jing ptha na ki bor ki bakham halor President kaseng HNYM habai kren chikila pathai khubor hadin gajing kendu UDC uloong banakaliang jong DC ula kren shai bah kabaya deb gajing dawa pha sange onumla wan pensange Henry hap yat bet shakmat bat ula kular khamat ki khot kaseng ba un satho shakatanat MEPDCL ba umde ban pha siu arsin ye kabai thang boarding ye ki pa ki basiu manau banai kat bai kilong yeng ba yo pediang ye ka shithi klempat don ka yeng ne tan boarding Gadi ka kamram jaka tanat boarding bakan pet benya ya ke basaram bat syaot boarding ke tanat kadi ban pensyai shikilong ying banaduk menu ki saram pada kejuk kepor ulong bau disiu kenturu ki pai pa bakin bu jing khenlang ban la ban pensisha bagi siu by boarding man la ubanai nakaliang jong kaseng ka kentui ke tanat boarding bakan shimkia ban penbet ikini ki kenrum kenram kenang bakan numbu jing ya ka office bat kamtam ki pai pa ki ba pendon kam boarding Dia tak kalian juni kumpasang di kuat ban pensai kumne hakabedai menin kasi kumba play mo dan baki la pakai kubor hi suban ai kublai kila pakai kubor ba laya pelagi kubor juni menin hakaji kenrum kenram hap teka office kabadai pe ciki ka transport boarding te nakalin juni mentakasni niwan halor kanong rim kabala kenrum kenram menin kasni hi banyak kenduk batu DC badan burom jungka distrik kejungi te nakalin jungi hajing sia nakalin jungka seng ngilak kwa ba hapok ka distrik jongi la kumno kat ba ompat yo ya ka jingsai ka ba tikna na ko ka office jungka transport boarding jungka distrik hibro ko wai ni kwa ba kidai ban persange shwa andai hadin bangi layo banya taisan ni bat u DC pat na kalin jung uru ula pensyayangi ba kamdai ka bor ka batang nang ne dai ka wan biang ka bor ka bana kamsalor sisu te na kalin jung ula pensyai ba ya mentahi kalong ba ban persange umla ban persange andrai kinyai bisa kemat andrai kajingya sakmat kalong ba nakaliang jung ula kular yang ikmaseng ru ba unsa pha ya kajing tho syaka office badai pajeka transporting ba kine ki pajba ki ba jusiu ya ka bill light man la ubenai kim dei ban siu arsen ya kata ngilai yo banyak keren dak wasai bat u disi jungi te kine ki ba siu man la ubenai kim dei siu ban siu arsen Bat ini ki longjing ki ba la positi klem pada don gaying klem pada yok bantane galat kane pat kadai ka kamram jong ka office bakin pe pat kine ki wei ro ki ba la shaot la duk meno naduk meno snem naduk meno katarik naduk meno benai ro baro kine ro kadai ka kamram jong ka office bakin pe pat ki kidai ro ban ayah kajing bensai ba naduk meno ki la shaot ya galat nadu meno kisaram hadu karne dak karam daki pau hajar daki lak kelapoi plus kataru kalong ba la dalong ka bala kalian jung udisi ru ula pensayangi ba kum ki ba jen ada kidon ka record baro arliang kemud kum ki ba ru kindon ya kata ka record ka ba kisiu man la ubenai plus naka office ru kindon ka record ka ba pura ba nadu kata rik nadu uta ubenai ba kilaot kum ta kisah saram kumne te lada kata ka record ka biang kemud kadai ka kamram hi upai ba bakin siu ndai lada ka record kambiang ban siu pha huri hurai ki sithi kumne klem da don kano kajing bisai ka ba benia di kalong ke ka ba bakla bat kalong ke ka ba
pensubsi ya kipat ba nong sunong jongi hi porok kawai jungka distrik te kumta nakaling jongi ru ngila ya keren kumta te kum kaseng ibu hi kajing kerman ba kamtam ya ka office ka ba dai pet ya ka tanal boarding jungka distrik hi kawai ibu kajing kerpat ya phi naduki nong tray ki officer barok ba pinsim sim kia ya kan kam kenang ba kanong mara su kano kajing na kano kajing kelumar ya kipat ba batada kadang ya ilong kumne kadang ya ilong sia ilong kumne daka pipai siti kelumar kumne kipai ba USA kan poi kapor ba ni kum kaseng ro ni hapar khat sani ban sim pada da kawai pat kaseng jam te kan ne kalong ka jing kerpat jongi raya mata kamdon kan persya andai tangkata kalong ba ikwa ka jing sai ka bapura kenang ba kan mara su ka jing kelumar ya kipai ba babun